ngakan mau ki don ki rurong ba menshua ki ba ong ba ka mekhlia ka di ka jela ka barus pa an ki bru ka baduk ti Presiden kaseng hanyutrap Youth Council uba Robert John Kharjarin haka jingakren mat kinong thok khobor haka arphoi tarik naitung araja arpholai ulaong ba kejala Megalia kadai ka baris pa atam Henry Kibriu kidai ki baduk bat kaniti ayok kala pensisha sandon nya kani ulaong ba ka bapenlong banduk kadai namar omdon kindong yalam ki babiang mat omdon ka polisi ki bayarap ban kentiu ya kayok kakot haka liang baro shushu ulaong badon kindong snong jong kejala Megalia ki banyak ki kali remdor bat yo lese yo don ki badan ki private plane Henry kim don ki jakahyar Henry ki briu ki baduk pat ki bun bha jela kinya Lamborghini kinya ya ki Audi kinya ya ki yu lese don ru lese ki bandan ki private plane ya ba lese empat biang ki jakahyar ki ngim padi Henry ki briu ki baduk pat ka jur ba ka waina ki jing penlong ban ya ka mekhlia bakan duk kalong ba kumba pitip kalong ba ka mekhlia ka yo ka kot jong ka mekhlia ka shong ba ha ka ni ka revenue ki bami na ki marpo khandau kham tam no kul ki babun na ka platangka jong ka mekhlia da phin phai haswa ban khang yo doyong na ka jingti doyong phin bat hadin jong kata la phin pet ba ka don ba kata ka jing pher ka jing jingai bat ka i ka bajia kalong ba hadin bala dap khang yo doyong ka yet kan ni ka illegal transportation illegal mining but illegal transportation wing yong ka illegal mining but illegal transportation kamut kamdon ga jing siu khajana jong kini ki breu ki badi dan ki basalan yo doyong bat haba kamdon ga jing siu khajana ka bumut ka i ka bajia kalong ba ka jalla ka duk ti haba ka duk kamla ban wanra ya ki program na ni ki policy ki bobun ki program ki ba ka makhlia ka pentrikam hakini ki san sinem tam bon hi ki de ki central flagship program la phine keren NRGS hanno kondong ngiyo i tang tu hi ka bandan ti ngine keren ye ki we ki IAY PMG AY ki tu ki ban sna ye ki yeng ki baduk ru ki tu ki de hi ki central flagship program ki ne ki jingerap ya ki breu ki ba rep mo lang ba ki scheme ki bo pher ker ki tu ru ki de ki central program ni ka mekhlia ka launch ki program kum ki tu ki focus mo ye ki ba u senyang u songdor le se hajar tila da pin ken pat ka jinglet u chief minister la hajar sting we sunyang te khasan spa ngila shu ya bret kai ti sakwe ru kwe na ki jing daw le sui ki ba penlong ya ka mekhlia ba kan duk ka de overspend of public exchequer kan ni ka jing pelut phut palat ya bisa jok ba in ainuk sa kum ka sobakia mo ka don ka jing pelut ke ba palat ya ka sispa sa khandai kuru tang ka we ke project sispa sa khandai kuru udum lan ka assembly ni habat sna arsin ya ka juk kakap ti lada la ka jinglut ke la bantam arpo lai pokur tang na ka tu jing hab jong tu udum la se sa ki we ki project menta kum ka tura stadium mo ke PA sangma ka tu stadium menta lahaban pelut bisa biang bersna ki surok ki bade benne license ki tri ki bru jong ki politician ki kane tang alai panai kumang yo im ta ki bajias tu ki than ablarem terter mo ki surok tu ki im tu te kane ke jing overspend ya ka pisa jong pa ba ya ha ka jinglut ke ba le si di banluk san phokrur ni spend prapo kane phokrur ka penlong ya ka jela bahkan don ha ka portion bahkan kit kulai ba mati te we la kit kulai ba mati ni so thu sai ka yo ka kot jong kata ka jela ti hakini ki snem ru ngimdei ban klet kalong ba ka jing penlut jong ka sarkar ban siu tulop ya ki tu ki chairman ki co chairman ki deputy chairman ki vice chairman ngatharai la da phin karen system ki poi de ki phokrur ki tu ti ka tu ka pisaru kam don kata ka productiveness kumba POE le kumba na leng jong seng ila lap le ki don ki committee la ni council ki babaro san snem tang ka kawi ka committee la ne tang kawi ka jingalang ru kam shem na shong ka bumut babaro san snem la shu ya bamei ti kim ngim don pat saya kita ki program la ne ki policy ki ba la ban sustain long term kumno ban yarap ya kajela ho ki ka sarkar kala ban ai daw covid ritang ko wingi dim so thu kalau ka covid kam shimla jia tang mekhlia ka covid ka don hakaleng jong ka perthai
Ti lada ka mekhlia ka syakta covid ka samru ka syakta ti ka covid kamdi ka daw jong ka jingdu na ubli ka covid ka kta ya baro ka India amdi tang po mekhlia ti habang ngilong baar ha ka jingduk bad banikong ha po not is ka bomut ba kidon ki daw da ki wi pat ki daw ki ba ki wakta de kumbang ka daw pi kelong kita ki de ki daw ka jing bomla ban yarap ki bru ki ban sengkam la jong ka jing bomla ban promote ye ka rep ka riang ka beri ka major economy bakbun jongi ka jing nang sentut no jong ka pisa ka jongi sabar la pin le ye ka study da ki pho hajang nut ki samla ki jongi kilit puli no sabar da ki pho hajang sabar ti ka ni ka jing sentut jong ka pisa ta ka well drain yo mo ka jing sentut jong ka pisa ru na ka jala ka jongi sabar ka bom kai ti kini ki penlong ya ka jala ka jongi ka baduk ka ladi ka multiple factor ka jing bom don ki policy ka babiang ka jing penlut pathar ya ka pisa ka jing overspend ye ki project ki baperu per kum ka ganol handle project mo ni so sarong bom taba gorhil ka yo ya ka handle project repeat ya ka history jong ka bejia ka project ka baladi ban commission how arjar khapra ngimtip na kidaw yu samala kawan ka new government ka ban spend biang tu nyo pho ne proper kurur extra de mentang sayo ya ta project de ka wi ka project ni ending up in spending kumta palat nyo pho proper kurur so bakia sta so khandai kurur sa ki wi project ki bom kai di nalor kata ada pin kan mau ngidon saya ki policy kam kai ke bakta ya ko yo kot ada pin kan mau ka vat ya ka petrol badisil hajing sya ka vat ya ka petrol badisil la dep siu dagi pajba kini kinong bu telepon kim sim la siu sya ka sorkar ka lepno ka mam ka no persen lagi ti ka sorkar ka jela ka jongi hajaka bakan yo shipho kurur le se ka vat na petrol diesel namar baki map no arpho na le persen tingidu no ti kum kini ki policy kum kini ki jingjia ki balalong kum bong fokus mo kadang remdor ka tu ka dara la ne ka tu ka pandal ban ya borok ki senyang basam tu ti kum kita ki policy ki ngi pentrikam kum kita ka vision hajing sha kum ka focus is a beautiful scheme la da pi bet ye ka tu ka work order sha ki no rep mo kin yo ya tu ka pisa ki le tit unu senyang na nasional la ne nang no ki le tit senyang te klayaram menta ki wanra usnyang banabar nda ulawan hande bon itu ki senyang ki yapno ti utu senyang ubai ribuan bagi te utu katuka pandal bagi sina we senyang jika mencong dak rajar usang darno ajasan spa ne lah hajar kabumut ba siteng jong tak saru la suya berkai ti kini ki program ki balong unproductive ngim kunai mo kembangim kunai ka penlong ya ka jela ka jungi bangin lacking behind ki bubut ngi lacking behind ya ka health sector ngi lacking behind ya ka transport ngi lacking behind ya ka haka yo ka kot leng ba ka rep ka riang ti ka penlong yang ngi kum ka jela ka baduk bat ka daw ka ba khadu du le si ka ba ngi habban ya sim kum ka we na ki daw le si ka long ba kan ni ka jing bom pat long politically conscious jong ki bru jong ni ha por election kitang bun da ki ba buram ki bru ki jong ki demand entertainment por election kim demand ban ne karen issue ki demand ni entertainment pi haban ai bam haban ai cindi ki bo pero haptem ki jing roi ki bas tonat ki bas obang ti ingi lada ka fokus ka jong ni ha ka por election ka yat sa ka entertainment ti ka result ka di be kata ba man ka sansnem min sanang hiar habakut ki we ki jala ki nang ya sapang ngi nang sadin berkat bang nang sadin kan penmi ya ki additional problem ka employment kan wan ka law and order kan wan ka ni ka tension ka jinglong tension ha ka san perhan yung kisam labat ki kisam kan wan kata ka well drain kata ka jing syak jit no jong ka pisah ki jong ni sabar kanang jur no beli ngimdon ki university babiang ya hablet sabar ngimdon hospital babiang ya hablet sabar ngimdon ke airport ko babiang ya haban le chango ti wa tang ban sing flight di kini ki borok ki ba penlong yang ni bahkan keta bat mentang ilong ba arha kari India hi borok we ha jingduk bat satangkat no ladangi dang yayat da kan ni katren kanom penlongo yang ngabangin lomon kok kari India hi borok